kum kipat kabriu nyau trep ngin hab bania puson bha na kani ke cingkren uma sungo bat bangin long ki bastad ki babi ha ka jing sha pen bi Haka khatsa turek April 2020 ngalayo kalat ban lek page ye chairman jogo Crintic Foundation ba binong lang haka jaka cha tngan jongi Hamadan Malki na ka daw jong gejing dawa ban scrap no lani ban penduk pendam no ia kata ka touch resort project hangte lumpong ding bat ngalayo ruban ya kren bat kinong yalam jong ni foundation bat ru ngalayo ban page kot kisla ki ba kani foundation kadon ba kalayo lengba ka RTI reports bat nagiwe-giwe di source ti ngalayo ruban ya kren bat Sherman jong kani foundation bat dakawe ke suri ong ba kam don bat im don dakawe ke we pat kamat ke jura ke ban ya kren hinre ke debe tang ke we ke jingdawa ke bolong straight kata kalong ban scrap no lani ban penduk pendam no cisendon ya kani ke project tang katai bat kumbang liu i haglat pathai kubor bak sorkar ke kren de kumni ke kren de kumtai ke kren kelany na ke benta ban penbi pen ko ngu bat ban pengop ia upai ba shisha kiba ngop kilengop kiba bi kilebi hinrei ngipat kibom bi ngipat kibom ngop nginang dom nginang bitar kata ke bensim halor ke jingle kuman bat ke jingle donbor jong ka sorkar ti kumengi i hiklat pathai kubor dang menin katu ka director jong ka tenat tourism kala khot ke jing yalang yaginong kitkam nong yalam jong ni ka foundation bat ka jing ya kren kampoi si hakaba kan ni ka director kala kren shai ba om la ban scrap lani ban penduk pendam ya kani ka project di ladang ni page kat kum kani ke jinglong ke jingman ti imat kumba kani ke jing syatngan jong ni Sherman bat kani ke jing yele hapdeng ke Crintic Foundation bat ke sorkar kandang slem bat kandang simpor ti ngi kum ki pajba ki bakarsan ya kani ke jing yekhi badon burom jong ke Crintic Foundation ayu ngi day banle bat ayu ngi day ban ya perkhat ha ke jing day bat kani ke kam namar balai kat menin ke jing sat tngan kalpoi sekah nyiu prasngi te ka met ka phat kala nang telot ban ngi iba ka sorkar ru kadang yai pen da ka bakren kelany kele da ka ba pen bej ba da ka ba pen ngop siphang da kumni siphang da kumtai te ngang don ban ong lang ba jong ni video habang kren kumni ngamut ban kensoit de ban penmi ia kata ka huri hura lan ke jing snam hinrai ngangan don ban ong bangi kum ki pajba ke bekersan ya kan ke jing yekhi jong ke Crintic Foundation kapor kala biang yengi kapor kala de yengi bangin ya mi pajba no bangin ya bi pajba no ngangai baladang ya mi pajba tang kum ba chipheu kharsan hajar ngot ngangai klem artin ka sorkar kahapan scrap no sendon ya kan ke project lumda kumta ni iba ka sorkar kambna kasngeu he penban kasngeu meng penban ya kata ka jingle don bor ke jongka hooj kumbangi tip syahi kalong sisya ka ba hadu kata ya ka sorkar bahkan penduk pendam no ya kani ke project namar balai ka bedeng kong hi kat kum gajing ngeu thu ke jonga ba kan long ka jingle rain ka bakraw ya ka sorkar lada ka scrap no ya kani ke project ka ba arpat kan long ka jing du nong ka bakraw ke kata ka jing du nong ka banga ngamut bandong ka jing du nong kam de yo pajba ka jing du nong hining kong kanlong ya ka sorkar MDE 2 bat ka baar pat de ya kito ki chief minister ki deputy chief ministers bat ru ya gitu ki minister ki he ki han ke ba involve hakato ka kam namar ko bangiju yo i bat ngiju tip bakan nega sorkar ban IY
segi company barjela ka kloi bah ka state bah bat hagaju ko poru ka sngew tenat bah ko bang yo ya ka Syara Cement Limited ru la persyang ban IY saya kan ka tenat permit boarding ru la persyang ban IY bar skiwe di project ki jaka ki puta jong kari ba ka jai ban reu jong namar bale hi lada pentrei hi da ka sorkar ti ki hab ban pen pai ke jebing ki hab ban perkhat ki hab ban wat kilat lenti hindel de su ai wai kumne haki mender kasuk tang si kholom ban soy lawan kapisa daki klur te de dengan de kedau baka sorkar kasngau tenat ye kata kayo bam kasngau tenat ye kata kayo bam jem de ne kedau ban pente de ban perchna de kam don jing thmu kam don jing mot ka don jing mot tang ban su ai wai na ka banta ban yo bam suk bat ban yo bam jem til jin ada ka sorkar ka ong ba ka jing te ye ka ne ka touch resort ha ka ne ka jaka ka de ne ka banta paj ba ti bale mte de ka sorkar hi kat ka sorkar hatu mla si bante ya kata ka resort ka balai spa klur kum ta ka ne ka de tang na ka banta ka buj ban pen ngop yo paj ba phi ka ba ngi kum ki paj ka bre nyu trap ngi de ban sngew thu te dengi pe ye ka ne ka jinglong jingman ka ba manta imat kumba ka ne ka sorkar kan ye peng no ye ka ne ka project lumpong deng lai spa krur tengka bat ka men simbriu te de dengan ni ka daw kumba nga ong nadu meni ngi ki paj ka bre nyu trap baro ki ba don jingit kli ya ka ne ka kamat ke jura dan ini ke isu ngim dei ban susngap ngim dei bersu pe kai tangi di sosial media hindrai ka por le yingi bingin yamina menin kalong bas ngosi ngiyo iru pau chief minister ule chepok nong stoin hak sya ka jakal ni ka snong kadong ka than jong Sherman jong ni Crintic Foundation haga jing sisa ki paj ba ha ka tu ka than ki dei ban yara lamayong ban persya ni jing ban yong chief minister hindrai kim ya benai kilong thik kum itu ki khna ke bakmen mit ki brai lagi yala ujong u paradok parasnam ba sya thangan ba sya jingit ba len yilde ba IT wat lagi jingim na ka benta ka pateng jong kari ba ke jai ben riu te ha ka ni ka por ngang dar bakan tui ki paj ba iwei pa iwei ngide ban perkhat no halor ka ni ka mat ka jura namar balei ba lada ka jing sya thangan ka jong ni Sherman kan nang yai peteng te kalak ban lam ke ek bes ngausi ini Sherman jongani foundation bai ninu ya lam jongi dere ne kadaw tongin ye simno kata ke cikit khali bat ngadon ro berken tu ye ka sorkar ko sorkar wat ye peng ya kani ka project lumpong deng bat ka ban simbriu yo ba kata ka jing te jing sna jong phi kan long kum kata ka lang kha ka snam leni ka akal dama ka bangila ban sem haka ketin ke jong blei par sagaweru ngadon banong ko sorkar wat nom ye peng ya kata ke spa parthe bat ke spa mariang ka ba blei ulaying da kan mau ye kene kowe when the last tree has been cut when the last fish has been caught when the last river has been poisoned and when the last air has been polluted in that time we will understand that we can live with money haba ya udeng ba khadu la pomno haba ya ka dokha ka ba khadu la kem la pniap no haba ya ka wa ka ba khadu la ai bi no haba ya ka la er ka ba khadu la pen kala bi no hang ta ngin sas ngeu thu ba ngim la ban im da ka pisah khuble sibun khuble si hajar ngum